Kadorbar ki wahe kurri jantia ha kajingalam UKL Pariat kumu President, Vice President bat General Secretary, hene kesngi ki lalit mi biang sya JHADC bandawa na CEM, badai ban ithu kloy no daka anjung council ye ki jat kur bapher. Namar bakani kajing dawa kadang yai sateng hadu menta, wat haba na kaliang kinongelam kadorbar ki wahe kur, kumju kinongelam jung ki jat kur bapher, ki let ban penken mau na kapor lingba kajing ajing tho, kumju kajing kendu bat UCM, UEM badai pet kumju baki opisar. Hadian bikini kinongelam sengkur kila yo ye kendu bat UCM ka JHADC utombor shiwat kila itu ba UCM ulaong ba an aino da ke executive order bat banlum ye ke executive committee na ka bentaban pas ye ke resolution. Kumta kini ke jingkren jeng ushi benta kalawan ra jingkermen yeki bat kilabu poru bahapok ke arpasan terik mentau benai syaban penmi ke notification na ke benta ke election MDC ke executive committee hapok ke jengilam utombor shiwat kum UCM kadai ban penmi no ke jing thok kenang bakum kajat ban riu kan chingai. Halor kini kinongelam kadorbar ki wahe kur kila ajing mutru ye UCM bari ban pha ru ye ke executive order show DC ke East but West Jantia shwa bikin ai ke scheduled tribe certificate kat kumbale ithu da ka JHADC. UKL Pariat ulai ithu bah ka jinge kendu bat UCM kele kren ru halor ke jingrung kerthep ki mender ki bawan kum ki riulum na Myanmar bat ki garu na Bangladesh da ka badawa ye kum ukli ke JHADC baude ban aino da ka hukum ye ki doloi ki wahe shnong bikin sange no ka jing ai NOC shukum kini ki jat ban riu bawan buhai shnong. Ni nagaliang ki nongyalam mat ki wehe jong ki kur ke bapher badan regentia hapo gajing yalam jong kadorbar ki wehe kur regentia mene sngi khatsan tarik nu benai Januari da gajing sngau khia mensem halor gajing bom snap bat gajing bom pentraikam jong UCM mathambor siwat kumu UCM jong ka JHDC bat kiem halor kajing kerpat ka jongi ke mengirabo man laki por halor ban itho no ya ka kur kibadan hapo jantia nang tapat ki sengkur ki dorbar kur bat kumjo ro ban itho ki wehe kur halor kini menta ka sngi ngiyawan ye kendo yu nakata ka mensem ga ba khia bat ka jingkarpat bala kapor kala dawa bangidai ban yo no ka jing itho ne ban thau no ika an te halor kan ne ka jing kedom da ka sngi hapo ka jing ya don ka jong vice president ka stangen secretary ki members ki jongi bat ki long kmi ki babon te nagaliang jong CM ma thombor siwat ni pan sngew ya kran bhai bat u ai ka jubab yangi ba hot ka dai ka jing sisa tamba ka ban thau ya ki an nak ban ta ban itho ya ki kur hakane ka por umla subanle tangba ka kin ai no da ka executive order ka long ba un khod ya ka executive committee haka bakin pass ki solution na ka banta ban itho no ya ki kor tekane ka jing karan ga jing ya tho jong ba CM ma thombor sirkam ga ai man sem ai bor hiangi ba ki kor ki ba dan po ka JHDC na ka post sam jong ka kin yo no ya ka jing itho rai yakini baro ngi nakaliang ka dorbar ki hekor nidang khmilanti ba hakine ki sngi katkum ka jing ai jing tho jongi hepo a prosan daring ni bunai January haswa ba ka notification kan mi na banta election MDC nakaliang ka isi ka jingelam ba thombor ki dai ban penmi no ka jing tho te kane ka dai ka jing karmen ka jongi te haden pat kawai pat kabanta ka bangia karan bat CM halor ka kajing rung karthap jong ki menderi ki bawan kum ki reulom na Myanmar bat ki garo na Bangladesh halor kini ngila ai kajing dawa yu ban ai no kajing hukum ya ki wehe chnong ki daloi ba kin sange ne wadam ai ro ya ke NOC kino ki sarnot sya kini ki jat benreu ki bakam ya lede kum ki reulom kibawan buhai snong sane namar bah ka jing yo i jongi la de kini ki reulom kin wan hang ne kya ne ka jaj ban reu jongi kalok ka ngi kum ki trai melok kin saja hak hap kan ding bon jong kini ki breu sakabai pat ka banta ke bangila ekran bat uba thambor siwat kalong ba
Ya kani ka banta ka ai ke executive order kidai ban ai cha deputy commissioner jang West Jaintia ba East Jaintia khnang ba UDC kin ai issue yakshul tribe certificate kin ai katkum kini ki jing itho na kani ka council ka jungi tikini kidai ki banta ki bang ya karen ba CM te kata ka executive order ni don ka jingkerman hakini kisngi kidai ban mi khnang ba ngi kum ki badan hakini ki lom ki preng po pot sam jang HDC kin long ka jaj ban reu ka baskem kiba ngidon ga kor na ka bahir na ka kami ngindang sngan ngindang biang nang dap hagis ngi banwan te kita ka de ka jingya kalan ga jongi te ngidon ka jingkara ka long ro ka jing kanuksa ya ki waipat ki nong mi khmat namar ba ki officers kumjo ngiyo i beladam ngi wan ladang mi surok ladang mi rang ba imat kini ki nong mi khmat kim bana tang ta ka daw na kini ki singi banwan ngi karman ba kino ki officers ki po wadan po council but ka government ro ni ki nong mi khmat ka jongi kidai ban husia de kini habadan ka kam don ka an kidai ban bor anti katkum ka an wada map hado banda don ka jing yakhi hado banda mi ngi kirang ba kirang ki wehe te kanne kamdai ka nuksak ba bahai ka batang manwan pandep ya ka kamram kumbala banshat khnang ba ka jaj ban re ko jongi ka jalla ka jongi bat ka ri bar kan biang kan dap kan pho kan pheng ta kata ka dei ka jinge karan ka jongi ki karman ba kanne ka jingle jong ba thombor kan dei ka nuksa ya ki wai bat hagajo ka por ngi dan hi ka jing ai khobalai yamanta ka sngi yu kumu CM ki ex members bat ki officers nado ka secretary ki officers jong ka political department ki badon rekat hakane khamtam ya ki wehe kor jong ki kor ki badan fair po rijantia ki jongi ki bare adon bormet bon mesim bat kilong kmi bara halor gane ka daw ka ba penslam kadan gawai galong ba ki sengkur ne ki kur ki badan hak po jantia dan ki badang slam ka jing trikam ka jong ki namar ka de ka sin ka banangkong ba ka council ka khot ya barok ki sengkur ta ka simpor ki bandon ka jingyalang ban khot ka dorbar badan ro ki kur ki ba mdon kita ki sengkur bat ki dorbar kur na ta ka daw ka penslam halor gini ka baar ba kong san sho baka dai ka thamai ka ba thamai ki officers bat ki staff ki badon hapo gani ka council ro ka badai ban trikam gani ro ki don ha ka jing kulmar namar ba kamdon ka direction ne ka ban ya tha ya ki ni ki rules bat ki regulation ki an ki bagi dai ban bot te kadai ka bathamai na ka daw ka simpor ki ban singaw tho halor kani